Parlok kubleshi boni pibaro ki baju setanat ban peja kanika video ha kanika channel te ha kanika video ngan wanra abyang sai sin pat ya ki kam blapla da ka MHIS Meghalaya nam takipus jongki district accountant kabdei ha ka writing test bat ka interview bat sampai ja kanika video hado banda code ngan bata di telepi kumki nomor ki post ka karan pule ka jinsiu bat kumno ban apply te parlok lada pide ibarang thamai ha kanika channel sengawa banai la ja kanika video bat ban share saki parlok ki jongpi bat kumjuro ban subscribe ja kanika channel. Ka MHIS Meghalaya requirement ajar pesau nabenta ka implementation jong ka Ayushman Bharat PMJY bat Meghalaya Health Insurance Scheme hangne ka state ha Meghalaya ka badai ha ka office jong ka state nodal agency Meghalaya Health Insurance Scheme Meghalaya Shillong ka court application EP nabenta ka work interview nabenta ki post jong ki district accountant ka bahab ha ka post jong ka contractual basis bat katarik long interview kadai ha ka santrik Januari arajar arpsau te nabenta kini ki post jong ki district accountant ki nompak ki post ki belaj don tangka way bat ha karta ka fill up na apply kadai kat kum ka government jong ka Meghalaya norms bat ha ka jinsiu ka ba arab sanajar ha ka shibnai bat nabenta ka keran pule kishim ki bela pendap ya ka Bcom ane finance ha ka accountancy graduate but arsnam ka experience kum ki account ha ka government sponsor scheme ane organization but ki bakam prefer hi ki de ya ki tu ki bela pendap ya ka Bcom lane MBA finance but pidiro bandon ya ka excellent knowledge jong ka accounting regulation but procedure kentup ha ki general accepting accountancy principle GAAP but piliru bandon ya ka hanon experience ha ka accountancy software kum kitali but office software package ha ki MS Word Excel PPT but kiwi de but kumno fill up na apply namta ka MHIS requirement arjar pesau namta ki post jong ki district accountant vacancy te parlok ada pidon kamon bat ka keran pule pila benatan direct ha ka writing test bat ka work interview ha ka santrik Januari arjar pesau ha ka office jong ka DM bat HO conference room Southwest Garo Hill District Ampati New Kendai Sau Iwi San ha ka Pol Kendai Sau San Shanang bat pihak ban pendap ha ka standard application form lang ba arteli kidur passport size ki sel attested copy kum ki update resume education qualification experience certificate proof last salary slip dan proof jong ka salary na ka koran dan previous organization additional dan technical qualification certificate lada don ka pan card dan Aadhaar card pat kiwe de ki certificate bat ka dokumen ha ka original pihak ban wanra ha ka polong interview bat parlok ada pidon kano kapat ka bapim percaya ba sengawa ban komen ha kaneka video kubleshibon.